Akan ni episode ke bementa, tu ngin yak mi. De tengin pe kini khana kai lam. Tu ye jam stu ke benta babun. Badu Jacob ulaong. Blay u Abraham u kapa jonga, badu blay u Ishak u kapa jonga. Utrai ulaong hanga tu khilik phai pat selakari, bat selakikur, bat ngan le bahaya mi. Ngam shimdon kajing dawa ye iba khendiat tam ru na kita kijing na isne jong mi baro. Lemni na kata kajing ne shisha baro ba melale halau syakri. Na batang bat lau dingdu ngelawan sesiliang kani ka Jordan. Bat menta ngelawan long kenhun. Tu pelat im yang menta ngakerpat ime na kakti uhmen jonga na kakti isu. Na ba ngasyapting yu bayo unwan bat syo yap yang ya kekemiru lembat kihun. Nrei meloong shisha ngande bahaya me bat ngan pelong yu sumba jong me kum usyap kaduriau. Ya uba la nyoshu na kajing bun ba jong u. Kajing kerpat belai biang kawan hang ni. Pring jong syap ting lau la le menai ti ar kan hun i ba upai hi syo belai. Pat kajing pai kajing Jacob hang ni syo belai ting i ba ubat scam ka i kular kajong utrai am. Lagi bakut ki bakut puli menta. Kalau kajing bat scam ki kular kajong u bat menta u shu shania bet ha u hakikti kajong u kan. Bat kani kajing duai mut ka pau syai kedar hak tu ka dekat ka bakat wei ka bolong ka daw jong ni kajing duai. Pelat im yang na khti hunmen jonga u isu. Nomor ba u Jacob u syapting ne. Nabang syapting ya u. Hani kani ka penting kena itu piau pi chmat kan. Udang ting udang sia kalau jong men. Ta kai nom dei tang ya u ru hang ni udon ru ka syapting. Ya ka kemiru lembat ki khun. Wi ni long ka jing penan kam hang tu ya ka kentin ka kemi. Kan mut ya no. Udon samut ki tengah. Okay. Tolong kitu ki argut ki syakri kitu ki long na ka jing le jong ki tengah ki jong u hi. Dan rei mentanda pring je kini ki ar. Kalea bat karakhel. Kani ka kemi bat ki khun ya no kan. Kan nyat kan. Nomor penan kam ka kami. Ti ngi ni ba kum ubriu ublayat ti la ulayu i ya ka khti ki jong ublay ulayu asngo ya ka sur jong uru. Hendai ke jing syapti para briu ka don. Kawai ka ba ngaperkhat am store rom nem. Hakitu ki session ki ba ngiladep syakmat am. Wat hapreng ka tu ka jing mat jong u ya tu ka jing kha ka jing pun jing lang berat jing di mot ka jing kerku ka jong ublay yu uni ubriu bukan mau aina mi boleh teh. Te mentah hang ni haka kim jong ka san berkhat jong. Haka jing ting ka jing ir. Yo to men ro bau yo penyap yo. Bukan mau yo boleh banduai. Kani ngaso we lam jeng mut ngi ki ba puli ni khana yo sa khana ai. Ba ka ba kum lo ro ka di ban long ngi ban penlien banduai le ban kan mau lo no thau ai. Ba pat ai jeng em. Kala ban long bangi ma di jeng kerku ne. Kala ban long bangi ma di jeng Ginum hun ban chu e tu kan kan ba pha ju le jing doi Em hoi kin long ka jing im jong ki briu ki ba shania ho blai bat kerpang long gitu ki ba sngo hi bikila don ka jing yo mat yu blai ka jing im ka jong ki ka kamram hi ka jong i we hi ka don kam hi bangin don ka jing aslok ka bajan bat u blai ka jing singan bat u mo kanum dei ban ong wit ba ngi wat yu blai tang hakin ki por ki be ande ke di bendong haki por baro kan haki por baro ti u Jacob ka pensingan u pai shu blai kam dei na mar ba u jukan mau yu trai bu blai u tip kerpang kumnu ni blai ulong ande hapdeng jo kan ke jing septing pade ka ba iku ka pen he serniu yu ande menta pade u pai hi wat hi ya ka jing ada ka jong konrat namar dei ma u hi boong tumi no nak ni kari balik phai lagi jong kikor ti menta bade habun so lik phai namar baka don lupa katai ke jing isu na sedang u kwa hi bunyo ya ka jing ada no turai dan ni kanu kalat ke bala ban pelat no na kata ka jing syab jing sya ke jing e ti hadu ang tu ting i kam dadon sibun ki ba nginya kam ya keren mo
Tengi jam syu istu jakman. Kadakot ka bakat laim tu terter. Bat hang ta ulasa ha kata kamit. Bat ulasim na kata kebeladon ha kakti jong u ya kaban ai ka jing ai ha u isu hinmen jong u. Ya ki blang kentai arspa. Ya ki blang shenrang arpho. Ya ki lang brot kami arspa. Bat ya ki lang brot shenrang arpho. Ya ki ut ba ai buin bat ki khon lai pho. Ya ki masih kentai sau pho. Bat ya ki masih kertong shipho. Ya ki kada kentai arpho. Bat ki khon shipho. Bat ula ai ti ya ki hakakti ki syakri jong u. Hala ka shiken hun kerpang bat ula ong hala ki syakri tu ya syashiliang syashua jonga batubo kat tu kat ni ka jingjengai hapdeng ki ken hun ka wei pakawei to hadu ang tu shwa kani ka di ka plan ka jong menta utai wan te menta ayun le sedang syada ki jingai ndai thiệt jing ye da pa ai men kam da de ka jing ye kemut ba uni wan ku musyakri menta la pandit ile jong la pandit ile jong wan menta ku musyakri tena ki ki udon ukwa ban terwa sebun no yo la ujong men phi pastor phi na kanau ha ka session ka ba phi la alam jimut no sedang am sha ki ba de ka session ikan ma ha to ka khap ka ba uni u iso ba jokop ki la gup to ki u ya pli nam ta sarwa ya pli jong ka jing la para nai tena poisa to ka khap ka ba yo jing ker khu lo jokop u ya ta to lenti ban yo jing ker khu ka man nai te hang ni nga i ba ka ni ka jing ti nga jing smi ju ba ni ka do i iso i ka pan bet biang ya to kalan ki ba kalan ka ba sedang te u iso long kon ra i u la pendem ni la jong apa em kani kan num poi shuru shata Henry ke basha hini kalong mai ba habuan menta sini kabani kong hi ban sub spine ya kajing bitar kalong pendrit ile di long union menu la ban bitar da kajing pendrit ile di pibu ili ha taka ha ka kerdan kumut ujako ubu ili ha ka kerdan ka ba utei unha berkhat laun tombor num tombor wala pendrit te la pendrit na ti neki ni jingker khu ki bulo yo kamut u ai bentalam na kata sila ujong u men ta kani kalong ka jing perkhat ka start ka jong jakob ha ka wan ban wan ra biang hin ka jing dei ka bajan bulo jong men te tip lakan biang ni kan nom biang bukan ni ka jing persyang lo hoi ka jing persyang ti di pet nya ni kom phia yakini ki meradu kom jit ni ka dei kom ka start ne penbiang nambar daka jing penbon yakini ki merat ki bade ki kentai bat kendiat ke senrang te tang na kini ki jing bon yakini ki merat kentai kini ru ina suthu rupa ba karkom ai ke de ki jing ai ke basbon nama kini ki ban pun ban ka ban roi ti wat yakini ki senrang ru umsim umut kini ki merat senrang ru umsim dakap nam he wai begini biang hi kan mut kani ka kompia ka jong mut ka ku fi om ta ka ya thu ya ka khana ka ba uniu brio niu joko udan ka san terkhat ka basha ka start pa sempang ma kum no bani kan do eu lo jong men mut ka kom ai kan long ka kom ai bu ai kana daki merat satai ka mut lada u ei ni u iso nada punan kam hok kumbadai kamut kini kimrat kin roi bat kin pen kraw ka spa jong ti u jakob perkhat kata ka baar pade ka jing start ka jong jakob ka long ba simpha lemu ka ni kini sis lembrum tu kamut ka wei ka kan hun hadin ka wei ka taru kin hab banai jingai paji kat kumba ulabu to hakwi ka liang ila banong ba ka jing perkhat ka start ka ba dapen ye pher ne ka wei ding koi kemut dalap yo pediang kini ka wei kawan sa ka wei pediang ni koi kawan sa ka wei to kata long si benta ka jing internet jongka ka baar pade da ka jing le kum ni i ru ila ban perkhat ni mo ba ka dei ka jing pentut ya utai bawan nama kat dang kham jalan kemut kadang penja la da wan ka jing bitar ti ya kata long ka bangi i hadu ha kani ka dakhot hang ni mo hakani ke episode ka banwan ngin yakhmi ai tu terter pada kita baro ti
uong susu hang ni ro i pastor ba mun kong ba ar ba lai kan hon ba kita kan hon ba ro kamon baro kan hon kira ka ju ka khubor hoi sam pen pher hoi tu ka shai ba ka ga ka jing thu ka jong u jakob